Kerteng kupa bat kuan bat mensim bakuj amen. Lai pawai tarik sni tho ading tayo ka balai paw hakapor lai ya. Kajing pule na kashiti u Paulus Shaki Roman. Ko para ngakren ya kajing shisha ha u Chris ngam lam ler kajing ya tip lam jonga kasaki ya nga ha u mensim bakuj. Bangadon kajing ngosi ka ba kraw bat kajing kuslai ba klem sange ha ka do nu jonga ngan jin dalakwa banga hi ngan long ubalatim bat ban sha kadat no na u Christ lada kata kala ban yarab ye ki para jonga ki para jat jonga kat kum kado ki dei ki Israel ken bat ha ki kadei kajing long kun ka buram ki jutang kajing aya ka an kajing mane blai bat kijing kular ki patriat ki long ki jong ki bat na kaja jong ki kat kum kado ulong u Christ u balong u blai halor ki e baro ya uba lakir khu junam amen kaktien jong u try kajing sngongo ya u blai kasam shispa saw pohnyo kajubab go Jerusalem to pindon buram ya utrai to ya ro ya utrai ko Jerusalem to ya ro ya ublei jong pha ko Zion na ba upin skam ya kinar khang ki khrdop jong pha uker khu ya ki khun jong pha kajubab go Jerusalem to pindon buram ya utrai u ai jingsuk ha ki khaput jong pha upendap ya pha da uko bakin sai tam upha hukum ha ka parthai bat ka tien jong u kapar khala kajubab go Jerusalem to pendon buram ya utrai upen bana ya la ka tien ha u Jacob ya la ki an bat ki adong ha u Israel sham la le kumne bat ki wei pat ki jaj ben rio kim tip ai shapang ki an jong u alleluia kajuba go Jerusalem to pendon buram ya utrai kajing pule na gospel kat kom u Lukas ha ka wei ka sngi sabat ha ba u Jesu ula lej ban bam hayeng jong wei u rang ba u badei na ki Pharisi ki pat ba kilaya pej siar ya u te hakmi la don hakmat jong u wei u brio u bapang atop bat Jesu la kli ya ki start an bat ki Pharisi u ang hatu ka shong an em ban pen koj ha ka saban Henry kila ngap la ka ngam te ula shim ya uta u brio bat ula pen koj ya u bat ula pha no ya u nang ta ula ong haki unu na phi u badon u khun ne u masi u bala hapo kapung uban se ya u shisundon hakasngi saban bat kim shem la ban jubab ya kane the gospel jong utrai kajing ya ro ya meku grace